Shubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Hadien kajia ki kabalakot cakar puai Sngi mentak Sngi ka arpo tarik nailar arjar pusau. Nakaliang kaseng ki Nongtrei SSA kabalatip kum ka EMS NSA. Kila pentip bahadien kajia kenduk bat ka Sorkar ha ka Sien ke bahandriu. Kila rai ban Sngi no e kajia ki baklem bu por jongki. Kumban shipen kenmau bagi Nongtrei SSA ha pu kajela. Kila penong e ka sit in demonstration. Kum shibenta bandawa na ka Sorkar halor ka bha prapo persen. Nangta ka 8% ka badai kajing perkhat na kabenta ki Nongtrei ki ba khamslam ha ka kam. Baru kajing pen kiu tulop ka ba 100% man la usnem. Habay akran bat ki Nong thok khobor menta ka Sngi. Nakaliang ka President ka Seng ka Kong Jennifer Senram. Kalaong baka daw balaweng ya kajing ki ka Hadien baka Sorkar kala kular ban a ya kajing dawa jongki. Baru ban pen kiu ya ka tulop jongki Nongtrei ki baladon bat trei khamslam ha ka kam. Ka daw bangimut banweng no ekani ka jingya khi ka jongi ka sit in demonstration ka balayat mentala arpoi Sngi kalong namar bangi layo e kita ka jing dawa ki jongi kamut kata ka 8% seniority ka jongi layo ya kata ka 100% annual increment man usnam ni layo ho ya kata ka 80% ti kamdan long than tang bahnrei ni layo pat ya ka BSP ka jongi kamut ka BSP ni layat la ban pendekat menta itu ba join dang menta unum ya ringkat syu badu tu bala join khat khas nem ne khat news nem menshua ti kamut kala pher ka jingya salary jungi na kata ka daw I call off no ya kani ka agitation ka jungi Bakno sin kala Ïakynduh bakno sin ka bakno ba ka Sorkar kala hakasin ka bahnriu baka Sorkar kala ay kini kijing dawa ki jungi ho ngilayo na ka jing tho na under secretary jungi but kata ka address state project director jongi tingilayo ya kata kila share di commissioner secretary but the state project director yangi haki WhatsApp message ki jongi but ya ka hard copy ngidang up nta ika papanon ka Sorkar bakan penslam ban ai ngi jinawa jati hadu arpoi Sngi bak song ban yakhi namar ka de ka jimbam hun nangi namar ka don ki tiat kan ram namar ban penbet ya ka kam ka balarim ka de ka bae tang hapereng arpoisi ni don kam daka live benai daka so benai nrei hapereng arpoisi ben pendam kalong ka bae tenaka ta daw kan sakelan kan sa jenjar hadu kan ni niru kadai namar belai ni haban penya biang ko ngamo don ki block level ki ba staff ki ba yo tang minimal living wage ru ki yo prahajar 10,000 kam kot tenaka ta daw ikwa ban penringkat hakani ka rationalization committee pada ila penringkat don kita belah he katulon ila penringkat no ila penya biang no bat menta kala biang bat block level state level district level kila awan at par ke kan don syu tu gap ke tu ka absen pesen ke ban lawan kong ka tu ka ya tu ka tu ka arpusan hi kala withdraw but ni film tre hiru ya ka item accept hiru ya ka namar ha ka tu ka arpusan pesen steng siliang ni member juni ki claim bo ka tu ka arpusan pesen nakata kada niru ni claim tre bo nakane ka pesen kulo ye nakane ka prapo pesen milayo hi tambaya ka percentage ki milaban ken nre ya ka base pay namar kumbalong lam ki begi ki kam Sorkar no ne ki begi society ki dadon kita ki basic pay tingiru milayo ya ka basic pay ka jongi ka bangimpat juyo menno ay gratitude ningkong ning shop ko aban ai tu ngan ai ngo eu blai try kan rat ubla ben shai ki jimut jing perkhat ki jongi wat hadu I commissioner jongi I director jongi but I under secretary jongi ben shai ki jimut jing perkhat jongi bakin diang bat bagini honlang apreng jongi ki members ru bat kini ki government officers ru ting ai ku blai ningkong ning shop ru ya Chief Minister Badan Prom Jungi namar bula ai kata kalat bon shna ya kan committee ko rationalization committee namar ya kan committee hi kan yai im but Hadien sans nem ngin se Ïakynduh lang ngimar balai lada kim don kan committee ru ni ginum yo ek ni dawa jungi nalor jungi ni jing dawa jungi ngila yo pada saka EPF ko ngila explore the possibility bangin yo ya ka EPF ka jungi ka bangin na preng jungi shiteng staff ki bayo ya katulon ngimpat juyo EPF kena kata daw ki ong bangin ni ay ka EPF kalong ka security yang imo
Dia nangta dia nalor ninyo asaka nginla ban categorize ni haka MHIS ke bating ting ni hapan yang lain bajrong mo bagiting ting ni las mo ban that ban ni em to na mangimla ban ni yang lain man kasi kabdaw kolong bang ni bon ka kam ka jam jungi consider special consideration sa nangta dia kibun kiwi dia ki bang ni hapan du Nongtrei mentang ni las dang ban yo lingba juga rationalization committee ke jungi te isu mu ya isa commissioner jungi isa